Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasenjuk kinong sensyar shinong ka bri hunyo trap rengkat bat kinong yalam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khat santari gubnai jemmang arjar arpo kilai kenduk kerpang yo menteri rangba ka jela u Konrad Kongkal Sangma bania piliu jingmut haka bayadei bat ka jingpen biang ya ki jakasa lane ki community quarantine center nak benta kinong shong shinong ki barang wan pai nabar jong ka jela. U General Secretary jong senjuk uba RL Bla haba ya kren bat kilat patai khubor ulayatho uba ka senjuk kinong sensyar sinong ka bri hunyo trap kalong ka bakloi ban ya trailang bat ka sorkar na ka benta ban penbek ha ka bayade bat ka jingsa quarantine jong ki bawan na ki weipat ki jela jong kari nakal yang jong ka government ka quarantine center bakala ban capacity bakala ban handle kalong ampala ya ka syahjar tinggal soto kumula kerenisi amenta a volume jong ki banwan na ki weipat ki jela mainland India kan pois ka pra khandai ja tilada la ban priang pang sia ja shi kin le kini ki bobo nagata da kaba ni kerpat ya go government hadin mingila ya syong perkhat sani bahamane ngile ter jengmot ki arla kenta ni wan hungne berpersengau syukur government ba nakaliang jumni ki dorbas nom ba pher ki hima ba kin pensur ba kin yaraplu pada don kinu ki educational institutions ki school ki ki ba wa ban yarap ban wan shakmat hot naka liang jong ka balang catholic ni ai khublei karpang naka liang jong sunjuk ba kumkan ni ko organisation binga don nang benta asngi baki kidai ki balawan nang ko ai shakmat mantrua iki yeng school ki jongki bat ni kminti bat ni kerpat di ki weiru bat la don kono ke jing naka liang ki managing committee man shime kara ni panru ya ka kti gamon ki kadiang naka liang go government ban yaram nang ba pensuk pensting lada ngiyo banbu iki ni quarantine institute ki jongi hapo ki shnong ki thaw jongi hendrai ni sothoru haju popor ki don ki dor bar shnong ki badon yang kemensin hendrai numio pat ya kacaka undon kita ki school ki banda quarantine hendrai kum hakin ki por kum gajat hendrai ni dei ban wan ban ya lumlang bengin snow bengilong bai siyeng sisam ba ngimdei ban mi da kawai pat khmat ikite ki bawan shabar bakini kidai kinong wan ra yang nipang kamdai kum kata henrei kumno banyada panbu iki hakata jaka kaba ki bahayeng hasam najenga kila bini khun ti ban kren ban yaki walam yo ban yak play ti ban yak ndo matman baki yo ban yakren ban tiap kumno kabam kadi kae ki jongki hagaju popor ngi dekat pat nakalian senjuk siaparo kidor basong hapo kapri nutra ba ngidap dekat jing skogo yiki institutions ki bopher ki bala ai kakti gamon kakti gadiang joki banla pan pendon kam kidor basong ni ki school ki jongki kum ki quarantine center hagaju popor ni dekat pat ru long kum hakni kapor ka igidor basno ban penbiang pat sai kanep sai katon sok skai bat ban waru syapting menta mar nimtip unu knyam jipam long ha no do tingi da pensulo ra pan na yeng na sam na jong hi bakin penbiang yeng ling jong ki ba yeng ki bawan phai nang tai hakini ki quarantine center ba nakalian ki dor basno ngada ai khublei kerpang ki bala trace tam hangi ha po sor wat nong kendong ru dari ke bang tip syai kedar kolong kum ka maulai yang hab kum ju ru ka maulai tahun dorpa bat ka jiao lak don jiao lang sning ba iki wei ngami hendrei ya ka malagi po yor hab kolong ba ngamla ban mundur ba hadu tu kasyim kejikit kli kador basnong ban penbiang hadu yo cable center ban bu ya TV ba kinyo ban ya TV ban ya
pikai untuk tinggal ada kedua ya baru ki dorbas non di bapher hey bori berit ijungi markum mulai itu si mentan iswowo di government ba kalong frank and free. Dia kakam ke konsani kalong bangi ya keren sengaw si mentan kalong hagajing deh buat kini gajing rai juga sorkar ya kaban wadra no yang ki parodo persnam ijungi ki student ijungi ki bayi yang hasem ki ba don hagi ki caka sumar ba kum tater te hadin baka sorkar kalau ada register kum perajar mut tengi baka don ka jing snow nakaliang jong ki klit nong sosial ki rang ba snong baro khai ka pesongi ba lada ka sorkar kamla bat penbiang ya kini ki quarantine center kamu nakaliang ki dor ba snong kila ya kaban lei banya snok tilang dan terkadang ki bubun kirang ki dor ba snong menta kila sedang ya kani kila don ni ki quarantine center kila sim jingkir kli alo kani te ke jingkwa jongi kalong ba nakaliang sorkar bahkan I menstim lem bahkan pensyur ya kini kita bersnong ki bala ban bu quarantine center ban I lem ke support lada kam day financially ru dari ke moral support bat ka jing penbet penbiang nakaliang ke sorkar kepada kat ka bakala ban le kan le ka baar kalong ba hadin ba sorkar kala pan bena ya ki notification nak we ka por se we ka por ni kwa ba ki notification ki ba government kan pan bena namar kaya pair na kawai ke district. Let's say hang ni high east kasi hill katu ka notification jong EDC na east ka biang hang ni. Nrei kala pada bahkan biang hapo uas. Takadang yung sarkar bala kum nunu kini ki notification ki baka sarkar ka permit na kapor sa kapor kin assess kat kum ka jinglong jingman jong kitu ki district. Kamde ban long gaju ka notification ya baru ki district. In ailat kan hagi lagi jong district ban assess ya ka institution hadin balayo ya ka approval napo ka government. Den rega don ko ka notification men ngani kising ka ba lapon kulmari ngi ki pai ba sanong kendong kamtam kini ki bodon dukan. Baka sarkar ka panpana lang bau SDO lang ba ki inspector of supply ba ki dongsyong dukan ani ki try dukan baro khat ki de ban register ya ladi. Tengi lengo ban register ta kai. Yo song lapan bana ba de ban penbiang kata ka certificate napo with admission nang taka labor license nang taka trading license ni non tribal pakum ter but ka registration fee ka basan sepatan ka yana taka daw ki pai ba ki ong balay hakum ka ni kapur ka badon ka jing man wanra ikum kata ka hukum perkhat yana taka daw ngila pasngo ka sarkar ba ni iba na kalian ka sarkar kala simkhia ya kani ki ong bayam mentasipur kin sa review biang kin sa pensange ngatarai ya kani gajing penbenabat hakajing siya nakaliang sarkar ko ong bakani kam de ka balong mandatory long tangi gitu gi bakwa kanang banda don ki lockdown lan ni don curfew itu ki ba register ko sarkar kala masuk ban ajing bit bakin peli hajing siya kajing semua jong sarkar kalong dakum we den re hakajing penbenabat siya ki pai ba kalong dakum we takadaw kalawan ra ka confusion hapo ki pai ba gila don ki klik nong sensar ki jungi mene ki ba penpau yang jing jong ki pai ba kam tam haki border kum hapo ka hima nong klau ba ka hima meriau nong spung akaba ki don ki snong ki badai hapo dar asam itu ki briung isutu wat ki syong haka jaka ka jongi henre ki li yo li hat sapo asam henre kum ba long menta ka don ka restriction interstate movement dia tak kadau gitu ki briung menta ki let's say ki la bandon apa dengan jing jenja ka ba kila bandom yo bam yo di takadaw ni penso sarkar bahkan pet ya kini ki bawan nabar ki bala register mga sarkar kidai ban tikna ban pentikna ba kidai bandon ya ka epic ka ba register apa meglaya benum sya ya kinu ki breu ki student nani kinu ki breu ban nabar ki ban kam ya lade ba kidai ki menong meglaya ndai ki bomdon pat ya ka proof lada kim don ya ka epic kinum la panwan kata kadai ke ba ngi pensengau sa sarkar tengah sengau ba nakalian ke sarkar pula simkhia kani ki ong ba ki hab hiban sumit ba ka epic ta ka jingin dei bat ka bat hiyo ki badon han ki nong kendong mo kum kayo sora kayo mairang kayo nong stoin dani kum ta gitu ki yo jungi ki baju yalong nakapor sa kapor kayo pun usla kayo lai lengpat tengi ong yang sarkar ba ni kerpat sarkar ong lada long te ban ai no ka kenja relaxation
bangila ban pli tu ki yo la ni ban pej hakan nu gedur ban penyat bahaya ka kanang ba kanum don kanunu ka jingwit ban maintain ya ka social distance ba kum ter tenrei na kalian ka sarkar kila akran syai ba ya mentah si poring inum pala ban ai yang ni ngin sampai pat hadirin sitayo artayo lada situation ka sya tengi rumi la syu menjur ya kata karai de sarkar mangi sutu kalau na banta ka jing bah lang ni barokoi tenrei ha ju ka por pat ngi kentu ka sarkar ba kitu kiyo kiba la beli mentah mo kiba perlong yo mentah play itu kiyo di johor di jingdi keleng bah hang tu pat ini ban maintain ya ka social distance but nga kawai ka ba nga kwa ban personal hang ni kalong ba kum kayo puluh ani kum ketika yo hapo muda kadang ketu kayo ka ba hang tai hajan district council haki parking lot ngai i hang tu bagi don kinang wandi jing di hang tu ngam itu ithau syu kidi gibreu ngai ibun kiban aba kibawan hang tu go syong buan ra si plastik using buan ra si syang so kisyong yo hang tu tengah so bakum kani bagana kalian sarkar la dak ku aban maintain ya kata social distancing tengah so ba kam diban dan ke strict order hang tu diban maintain ba kan long crowded in gitu kayo kum ba katmu ke sarkar ba ngimpat sya igi yo no mag long crowded dan takadaw ka diban packing begitu yo kim diban nyabun beri Hagawai Parkaliang u Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khain ula kentu ya ka sarkar jala bahkan ajing erap ya ki nong Tremon ngubha lani ki volunteer ki bayakun persya na kabenta banyada na ka jing sapriang jong klam jingpang coronavirus hapo jala sarkar dia ka juga pon na kalian ka mang sopan ai kublei ya ki klik no sensiar baro ya ka sunjuk jong ki rambak snong ki boleh tristom hagi ni ki khandiat tayo ki dor basnong ki volunteers ki asha ki jungi ki health workers ki jungi ki bele tristom kani ka jingi khun ka jungi kamde ya nuinu ka jingi khun ka dei nyu phang jingpang bangangai kum ka jai ben riu kum ka district ni borok aweng ni telilang banyak train ni snok tilang ba sarkar ba ka department ko paper nang bagila ban job ban dia da yu nyu phang jingpang covid-19